Nga don ka jingïeit kaba kyrpang ïa u, ong u Raphinha ïa u Lamine Yamal. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. U Raphinha uba dei u rangïalehkai jong ka club Barcelona bad kumjuh ruh jong ka ri Brazil. U Raphinha u la long u rangïalehkai uba tbit ha kane ka new era ha ka kynhun ïalehkai jong ka club Barcelona hapoh ka jingïalam u coach ba thymmai jong ka, kata u Hansi Flick. U la long u bym lah ban khanglad ha kane ka rukom ïalehkai kaba thymmai da kaba ïoh ban thep haduh 10 tylli ki kol bad khyndai tylli ki assist tang na ki 14 tylli ki jingïalehkai ha baroh ki competition ha kane ka aïom ïalehkai. Ha kawei pat ka liang, u Lamine Yamal u la ïoh ïa ka jingkiew stet bha ha ka rukom ïalehkai naduh ba u sdang ban ïalehkai ha u snem 2023 na ka club Barcelona. Kum u nongïalehkai uba dang 16 snem ha kane ka aïom kaba dang shu dep, u la ïoh ban thep hynñiew tylli ki kol bad khyndai tylli ki assist. U la jop ïa ka Euro Cup 2024 bad ka ri jong u ka Spain ha kane ka lyiur kaba dang shu dep. U la shah jied ruh kum uta u rangïalehkai uba dang khynnah tam ha ka jingïalehkai ban ïoh thep kol bad ban ïoh saw tylli ki assist ha ka lynti sha ka nam lahduh. Bad ha kane ka aïom ïalehkai kaba mynta, u Lamine Yamal u la ïoh ban thep hynriew tylli ki kol bad hynñiew tylli ki assist tang na ki 14 tylli ki jingïalehkai ha baroh ki competition. Haba phai sha ka jingïadei paralok u Raphinha bad u Lamine Yamal, u Raphinha u la ong kumne: Lamine Yamal is my boy. Nga don ka jingïeit kaba kyrpang bha ïa u. U long uwei na kiba tbit tam ha ka pyrthei, ong u Raphinha. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.